Hynrei ngi tip thikna ba haba phi ai ka jingjop ïa i Doctor Ricky naduh mynta ka MP election, haduh ka MDC ka ban wan, haduh ka MLA ka ban wan, ba haduh ba ngin da ïohi ïa i Bah Ardent Miller, President Rangbah ba ïeit ba thylliej jong kane ka jylla ka jong ngi, ba ngin ïoh ban pynkut phi ïa kata ka bor ba in long u Chief Minister, ba ngin ïoh noh long jong Chief Minister jong kane ka jylla. Hangta paidbah. Ym dei ma ngi ba ngi dei ki blei, ngim ong ngi, ngim dei, ngi dei tang kiba rit tam na kiba rit, nga wan na ka jong kiba sngewrit. Namar ngi tip ba dei bakhraw halor ka bneng, halor ka khyndew, dei tang U Blei jong ngi. Bad tang ma u ba dei ban ïoh ka burom. Hynrei u buh kane ka jingsngewkhia bad ha ki nongïalam jong ka VPP. Bad ngi wan sha phi da kata ka jingsngewkhia. Ym dei ba ngi pynlong blei ïano ïano ruh. Tip ïa kata paidbah. Hynrei ngi don ïa ka thong, ïa ka nongrim kaba skhem, kata dei ka hok ban wanrah pat ïa ka ri bad ka jaitbynriew kaba ïeit kaba thylliej jong ngi. Bad ko ki paidbah, nga ngeit skhem ba phi la rai ba da ka jingshlur to ngin ïa wan lang shane shakhmat kum ka dak ba ngin pyneh daw pyneh rngiew ïa ki khun ïa ka lawei ka pateng ka ban sa wan. Namar ngin ai ïa ki kaei kaba ki kin ïoh ïa kaba dei hok tam. Ïa paidbah ngin ïa wan, ïa paidbah ngin ïa wan ka diang na ka bynta ngin ïa ki kyndong na ki kynshrat. Ngin wan shane shakhmat ban pyrta, ban pyneh pat sa shisien ïa ki khun ka lawei ka pateng ka jong ngi, ban wanrah ka jingkyrmen, ban wanrah ka jingshngaiñ na bynta jong ki ba kan da don ka jingkylla kaba shisha. Ngin ïa wan kham shane shakhmat. Ngin ïa wan lang ka diang na ka mon. Ngin sa ïa pyrta lang ïa u Prah. Nga ngeit skhem kita ba la shatei ki la poi lut shane. La poi lut kiba don shatai shane. Ngin ïa mih sngewbha kiba don hangtei ruh. Ngin ïa wan lang shane, pynsaid lang shane. Ba ngin ïa rah khnang ba kane ka sur ka jong ngi kan ym pra. Ngin ïa wan shane shakhmat ban ong, ngin rah, ngin pyrta ïa kane ka symbol jong u Prah kum ka shap ba ngi ong ngin pynjop don burom, ngin pyntap, ngin pyndakhoi ha katu ka sngi na kane ka shnong Rangshken ïa u button ha katu ka sngi jong u Prah haduh ban da dkhoi. Phi pyndakhoi ne paidbah? Phi pyndakhoi ne paidbah? Ha u Prah, lama ngin rah ha u Prah. Mai shane ha u Prah. Rah na rah ha u Prah. Ngin sa mai ha u Prah.